Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. Khyndiat ha kaba dei bad ka jingjia kaba la jia mynnin ka sngi, ba la jia mynshimet ha ka shnong Umlaper, hangtei ha Block 2. Nyngkong eh nga sngew ban pynpaw ka jingai khublei ïa ka District Administration, naduh i DC jong ngi ba la shim khia ha ka jingpyntip kyrkieh ïa i mynstep. Bad marmar hi la pyntip ïa u Superintendent of Police jong ka Ri Bhoi ka jong ngi, ADM, bad kumjuh ruh Border Magistrate. Te na ka liang ka jong ki, bran bran ki la wan ha katei ka jaka kaba ka don kane ka jingjia. Bad kaba sngewtynnat ka long ba hadien ba ki la poi ma ki, wan poi sa u SP jong ka Hamren, ki la don ka jingïakren hangto. Bad ha kane ka jingïakren hangtei, kaba sngewtynnat ka long ba kaba mih ka dei kaba bha tam bad ba wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ. Ngi ai khublei kyrpang ïa ka Police Department, ïa u ADM, Border Magistrate, kumjuh ruh ïa ka District Administration. Bad nga ai khublei kyrpang ruh ïa u SP jong ka Hamren, West Karbi Anglong. U la withdraw ïa lade, la withdraw ïa ka jingbuh ïa ki pulit hangto. Bad kumjuh ruh ban weng noh ïa kato ka gate kaba la shna ha kine ki khyndiat sngi. Te na ka liang jong nga sa shisien nga ai khublei ïa ka Police Department khamtam ba ngi ïohi shisha ïa ka jingtrei ka jong borbah ka jong ki mynnin ka sngi. Bad nga sngew ba ki dei hok ban ïoh ïa ka jingïarok kum ka jingai mynsiem ïa ki. Ba lada ha kane ka rukom hi ka khlaiñ bor ka police ka jong ngi ka don ka jingshngaiñ, ka don ka jingïoh mynsiem na ka liang jong ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi bad khamtam ha ki khappud border. Te hynrei khyndiat ha kane ka por na ka liang jong nga da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia. Mynne mynstep baroh shi step ki paidbah nongshong shnong ki phone ïa nga, ki phone ki nongïalam shnong, ki ong ba ngi hap ban ai ka jingkyrpad sha baroh ki paidbah nongshong shnong hapoh ka jylla Meghalaya, ka khubor sha ki seng bhalang, ka khubor sha ki para nongïalam jong ka saiñ hima sima bad sha ki riew shimet. Bad kata ka khubor kaba ki phah ïa nga ban ai ka long ba namar ba ngi donkam ïa ka shongsuk shongsaiñ, hadien ba la dep ban solve ban pynbeit ïa kine ki kynrum kynram ki jingeh bad ka sorkar Assam mynnin ka sngi, ngi don ka jingkyrpad ba ïa mynta hi shipor khnang ba kan ym mih kano kano ka jinghuri hura katba dang jait ïaid ka jingpynbeit ïa u pud u sam. Na ka liang jong nga nga shim ïa kane ka kabu haba ki paidbah nongshong shnong ki buh ka jingkyrpad ban kyrpad sha ki paralok seng bhalang ruh ba kin sngewbha ïa mynta shipor hi ba ngin ym pat ïaleit da ka group sha katei ka jaka lane sha kine ki thaiñ border ki jong ngi. Kam long kaba bha, nga don hangtei bad ki paidbah, nga tip ïa ka jingeh ka jong ki. Ma ngi ngin leit mynta ka sngi ngi pyni ba ngi khlaiñ bor, ngi ong em ngi dei ban pynbeit ïa u pud u sam, ngi pyrshah ïa kane, ngi pyrshah ïa katai. Ïa mynta shipor hi lada phi don jingmut ban leit, sngewbha ban contact shuwa ïa ki nongïalam shnong, sngewbha ban contact shuwa ka don ka Synjuk Rangbah Shnong, khnang ba kan ym mih tyngkhuh kata ka jingthmu ka jong phi bad kata ka jingmut jong ki nongshong shnong, ka jingeh ba ki nongshong shnong ki dei kiba ki ïakynduh ha ka jaka ba ki don. Te na ka liang jong nga sa shisien pat nga kyrpad ïa ki para nongïalam ha ka saiñ hima sima, kumjuh ruh ïa ki seng bhalang jong ngi. Ngi don shibun ki seng bhalang kiba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia to ngin ïatrei lang na ka bynta ka shongsuk shongsaiñ jong ki paidbah nongshong shnong kiba ïeit ki jong ngi ha katei ka area. Ita i dei ka jingkyrpad rit na ka liang ka jong nga. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, nga ngeit ba ka jingïatreilang ka jong ngi kan wanrah ïa ka jingjop katba dang ïaid kane ka jingpynbeit ïa u pud u sam. Ai ba ki paidbah shnong ka jong ngi hangtei kin shong ha ka shongsuk bad ka shongshngaiñ. Khublei shibun.